Te ngakwa bani thu ipi hakini ka snam arajar arpun riu pin sayu I shibun ki jingjia ki ban sajia lingba kani ke MP election. Berkata ke jingjia kalong ka phala ba bun hapdeng ki we ki parti kin se ale kat la kat yai ban pen so thu baklayu pai ba jong ka jaj pen riu ka si jong I ba kinom thap ya kani ka voice of the people party. Ring shukwa bani thu ipi menta. Bangayo I kani ka jingya long ka wei jong ukasi jong I ka sedang nadu bawan ka VP. Namar men shua pilap ba haka election am ki wei ki jaj pen riu ki ya so thu jimut ki ya day jimut lane ki ya teli parama ki lane ki kentiu yu ta udo usnam la jong. Nuksa nga shukwa ban ong pi lada ki parti jong ka ri kasi bi jong I lada ki late contest election hapol rilum garo da ka banga burom ki parlo garo am kadau kalong kumne ba lada kini ki parti na po rilum kasi ki late contest election na por rilum garo kinom la dalele ban job but om don kino ki garo ki ban sa thap ki parti ki ba de na rilum kasi jongi na kata kadau ngai ro ikani ke jing start jong kini ki parlok ba I jongi ki ba de na po garo hil kide ki briu ki ba start kide ki briu ki ba shampang bar ki deiru ki briu ki ba yateli kine ki parlok na garo hil kide ki briu ki ba yateli ko ki pa ba bi kide ki briu ki ba yateli ba pio ine amma ki yateli haka sanhima sima haka politik kide kita ki briu ki ba yateli kadau kalong baki kwa ban kentiu ya uparado para senam jongki bat ngakwa ban batai pi bat ngakwa ru ban pensai pi kalong ba kideiru kita ki briu ki ba start ki breu ki bayo ijai ya kalawei ki long den ki manden joki ya kalawei ki khun ki ti joki kini ki parlok na garo hil balei nga haban ai ke jingero ka daw kalong kim don ke jingya bisini parado parasnam te na kata ka daw ka jing job jongki barabor ki ai be chakata ka parti ka badai naki jaj benreu jongki te ngam semwan nang ne banya penya per jaj benreu mo namar nga ngaru nga it ya baro ki badai ki kasi ki garo namar ngilong kawei hari tang kawe banga kwa ban keren nak ni kapor kalong ba to ai ba ka jaj penru ka sibi I jongiru kan but nuksa ya ka jinglong gigaro ban ya teli ban ya I ban ya kentiu ya ubdo usnam la jong ya uhenmen upara la jong te hakini kapor ka pementa tonginya letno katukan ni kijinga keren sepang ka ni ke MP election ke bansawan kani ke MP election ke bansawan nga kwa ban thu ipi kalong kaba don kamba yi pai ba jong ka bri uhenyo trap ki khun samla ki long kmi long pa bat baro ki bade ki khasi ki haban ya teli lemda ngim ya teli menta arajar arpunru nang ne sakmat le pin sapet ke jingjot ya ka jaj benru ko si jungi kala aplepa tika don kamba yang ban ya teli kum kita ki briu ki barit pat tama pori India kade ka jaj benru ko si jungi te ri ngim so tho bale ngim so tho ka daw ka long bang ya bisni para kasi pitip nem para bang para lok ba pai ba bi nga kwa bani thu ipi ngai gitu ki priu ki bathap NPP ki bathap Congress ki bathap UDP ki bathap kino ki parti ru ngam jubisni ka tau ka long banga palati kini ki parado prasna majong abanga nga lek kelang ki jaka ngayo kini ki parado prasna majong khamtam ki kenthei mo ki kenthei long kemi ki ba sha yo lok ngayo ki khun jong ki sangut ki haban pendapan biang kan no ka pang ka sim ka banga kwa ban yarap ki handai ngam don de ka tau ka long ba ngai jala ki jong ki parado prasnam de kum juru hakani ka por ka bamenta kwa ban thu ipi ba ka dei ya ka jaj benru ka sibi jungi ban ya no nadu menta usnam arajar benru bat kum juru ngalai kini singi bal adap nadu ba mi ka VPP ka jaj benru ka si jungi kai kandet benru ki khun samla ki long kmi long pa klang saudong ki jaka ki le sedang ban ya baling ba ka jing teli jong ki ngayo ba ka ni ka jaj benru ka ki imbiang pi de Henry ladang ngim ya teli te sapet jen ladang ngabat pingim ya teli si sin kasi ya kenika jaj menru kasi jungi unsa yo sensar da ubar jela ubom dei kasi kata kalong ka bama ba de ladang ngi ya teli kamut kanika jaj menru kasi jungi kan sakhi imbiang kan saklan biang namar kadon ka bor bang ya teli de tonginya let menta shikanika jing thu lupa lane ka jing yo jonga lane kata ka predict jonga ka banga ngakwa ban ya thu lane kat kum ke jingyo jonga hakane ke MP election ke Bansalong yani ke MP election ke Bansalong kamdei ke besuk lane kamdei ke bangi kensting kum ki pajba ki nong kersan jonga voice of the people party kamdei yang iban kensting ba kane yo le se bang ngila job lupa kum tam ta em kamdei yang iban kensting hari ka dei yang ban pi ban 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 pensuk thu bet pi pensuk thu bet ki parlok jong pi parlok
yang ini tapi ka voice of the people party pen syaitan kan ki parlok jampi ongkum ne pitip ne balai ngi don kamban kersan ne ka VPP ka dau ka baning kong kalongkum ne baka VPP ka kwa ban pen kala ya ka baha tungkam tungjam bat pitip ne pila ban ongi parlok jampi pitip ne kat kum ka constitution jong ka re India ka baha tungkam tungjam la base la ne la pensong nong rim kat kum ka jingbun pai te peta po ri khasi da ka baburom mi ki parlok ki badai nagaro kalong kum ne pet ari khasi bi i jongi ngi don artli ki jaj penru garo bat khasi te pet mano babun breu kat kum ka sensus ki khasi ki khambun pai ban ki parlok jongi ki garo na kata ka dau kat kum ka constitution jong ri India ka baha thung kam thung jam dei ban ai khambun yang ki khasi kan tamba balai pat ni ki khasi ngim so thu te ni shun do udan ka tu kan ngot ki ba shun ni ka parti VPP ka dau balai ki shun do le se don pa nang jong ki kwa kata ka man toy simet ne ngam tip ngam kwa ban kan thoi ki namar bang lei nga i ki ru ngam kwa ban ya sneu ban no kham tam par do pras nama jong kan te pen sai kum ta phi ki parlok bi jong pi ki badai ki parado pras namba ong kat kum ka constitution jong ri India dei ban ai khambun ni kita babun pat te yangi bagi garu khambun pat mangi ki khasi te dei ban ai khambun yangi ka baha tung kam tung jam te henry ke ei ka ba ka jing sen sara po ri khasi bi jong ka long no siliam ka bala leven ka bala ban ben yangi khasi namar balai ki nong we ki yo i ba ki khasi ki im tang jing ya bisni ka jing ya pi huin ta ka daw ki yo chan ki chim kabu na kata ka daw ka jing le ben yangi ka long ba no siliam ka jing sen sara ka dar ka long ba ka baha tung kam tung jam yang ni la ai 10% ni parlok jongi gi garo la ai 10% na kata ka daw ka parti VP ka yang ka nongrim ka baskem ka long ban pen kalano ban ai no i ka si 10% badi garo 10% nim kwa ban kta e ka hok jongi ngim dei ki breu ki ba bej ban su le klam ko la ne ban sim no e ka hok jongi we i kwa tang e ka hok jongi parado parasnam ko ki pat ba pi la da pi pim so thu man ta sapet ki kun jong pi te ki ban sa long marau ki kun jong pi te ki haban sa long ki takin nong tong jong ki we ki breu ki bom de ki kasi la ni ki nong tho ding jong no re jong no la da mapi manga ngem ya tali na kata ka daw nga khot pi shaka jing tali ka jing kersan langi ka voice of the people party kanang bahaka ni ka MP election ka ban salong ha unes nam arajar arpun riu baka party VP kan sejok dekat kum ka jing yo i jonga baha unes nam arajar arpun riu ka party VP kan sara bet bat kan sa job bet ya kan ka MP election bat ngam dei ban so sorong ngin bu ning kong yo bleiru ba unya raplam ya kan ka jaj ban riu ka si jongi ka bala shot nyon ben haka khayi patang POI khayi patang labat do barjela POI ki karkhana po jantie kibon labat do barjela POI ki ka jaj ban riu ka si jongi ki baduk ka jurba bun ki ong ba ka yo ka kota po ri ka si jongi ka kiu lane ka roy lane ka ekonomi ka he ka kesan Henry nga kwa bane thu ipi ka ekonomi ka yo ka kota po mekhalia ka lanang nang hier ka daw kalong ki baru spa ka ki utang gitu ki breu ki badana ka bor ki breu ki baru spa kita ki high level yo lese ka ki utang ki Henry ki duk kiri ki balong ku manga ma pi ki ba belas ni kalong hakani ka jaj penru ka si jumi ha une senam arajar pendule ka jing duk tasam babon ki long yung long sam ki mat apa dengan jing ka jing tenju ka jing duk kawan lap ka jaj penru ka si jumi ka daw kalong ba la fil ki non sensar yo lese namar pi pet ne ama po sikim pi pet wi ki stet kim da janjar than guma janjar kiri kari kasi bi i jumi ki roy ki man ba hari hari kasi jumi balai kim roy ka daw kalong ba pipet ne am ya ka khai patang lawan keni no do bar jala ya ki kamai ka jiru la keni no do ki bar jala pinle chapo sikim ki bom dei try muluk kim la ban le rum se ka tu ga jaka ban le kamai hari pipet ya pori kasi jongi ki toris ba per ki bom dei ki kasi ba de khar ki yo kamai ka e ka daw kalong bom don ka jing perking ki nong sensar kan ya kita ki breu ki bawan kamai po jaj ban ro kasi jongi lingba ka jingwan kamai kini ki we ki breu ki bom dei ki kasi la keni no ya kata ka kamai ka ji ka ba dei na ki try muluk na kata ka daw ka don kam nga ba pi banya telino banya long pawe banya taipat ni kini jaj penru ka CBI jongi kam tam akan ke MP election pitip ne akan MP election ki bru ke sabat tai pen klumari pi ki bom dei ki no kersan jong ka VP kin so ong pi ba penjob ini ngin sa penlong ya ka ktin ngin sa penrung ya ktin ka si jongi ha ka kernit ka papra kum bala le akini si bala da bala itu ya ktin jongi kum kata official language ka ktin ka si ktin garo hapo assembly pitip ka tu ka dika ka ik bangam kwa man kan tho and kum ka jingo i jonga balai na do man sapat kim itu ya ktin jongi hapo ka kum kata ka official language hapo assembly mo
ban itu no ya taktin kasi jung shwa ke MP election pat ki penrung malane ki ong bala pen itu ya taktin kasi jung hak ba ka kum kita official language ban la ban kan po ing dor baru ka daw ka long ka ba ka ba ngam kwa ban kan tho ka daw ka long ba le na du ban shwa pat pen long han rei man tam ta shwa ban long ke election na ka daw phim dei ban be la da phi bit te la kot jaj ben ru kasi jung la da bit la da dang bit la da kampat su thu kan sakut kan ke jan jaj ben ru kan sa du bet sapet han rei la da ka ya telino ngayo bahkan ni chat bener kasi jungi kan ki impiang te kin sa ong apa ha ya piru ba la da pitap kan ka perti jungi in sa penrung ya kin kasi ya kin kasi hak internet ka pra pi ka su eban gran re ban le pat ka ba la kan nos nam ka kin kasi jungi kamrung hak internet bakra pitip mano bakanglan de kin kasi jungi ban rung sa ka internet ba pra don iwe lawyer iba ong ba dei don ka we ka MP ka bom dei kasi kan iba dei nagaro i ong ba ka khanglat ya kaktin kasi jungi banrung ha kakrenin pa pranamar ki kwa ban penrung lang ya kaktin ki parlok jungi karo te la ban penrung ha kaju ka por arteli kaktin de be banrung sha ka we de na kata kada la khang lat no ya kaneka kaktin kasi jungi ban penrung sha kakrenit ka papra de na kata kada kwa ban ongi pi wat ai manga ban mapi bangin be ha kaneka MP election don bun ki sawan ong BJP to tapping in IAP kapisangin le kum tangin sa ngin nga i ke chat beru i jet beru suk palat ban kran reki kam ngi klam i temen to yu ka parti VP kadang suan dang mentah ngile yu i ya ka ka ba ka parti VP kale nga kwa benetu EP parlok be i ka parti VP kadang sen syar dang menno hapo district council ka ka ba ka bang yu i ka jing trai jong ka district council jong ka AC ka betamai kalong ka ba iten ada du kata-kata lane ka bangah kwa ban ai ka jingro ka daw kalong kawan ra ka wi ka bel berkata ka bel kino ki bar jala kinom la ban khai patang ga chat pen ro ka si jungi lada kim don ki trading lesson lana kim don kita ki ikot isla ki bepiang te kata ka ka bas khamba ka bel ka bas khamba ban ya da ban ai ka jing kamai ka ji yang ki dukria pi ka daw ngi ha ban so thu ba hakani ka MP election dengan sukwa ban thu lu pai pi ka kumai jingo i jonga baka MP election sisa un sa jobet pra ngin bu ro ga jing duai bo blai un yalam ba un wan chngok terpang ge chat pen ro ga si chungi bakan poi sa kata ga jing job namar la sha le ben la sha ino ben ge chat pen ro ka daw balai ka wan ga jing te men ge chat pen ro ga si chungi ka baning kong ka dei bangi la phai de no blai pat om ta kata ngi la klet no yu blai ngila im ke jing im ka ba bom pen so ba yu blai na kata daw ka jing tim ka lap ke chat pen ro ka si bi chung pat ka ba ar balai kawan ka jing tim ka chat pen ro ka si bi chung ki paradok parasnam ki chau umat ki paradok parasnam ki mat ke jing tuk ke jing tuk ke jing kerdu ke jing ha ke jing im chung ki kalong ke jing tim ka lap ba ka por election ki pat ba jung ka bri unyu trap ki elektro ka pisah ki sya pen bam da ka pisah ki sya thip da ka pisah dai na kata daw ublei wisi ublei usam soba lada manga pat mapi ni sya ni diktat dor no ya kata long ren yang jong syakini ki hespa ki bro ki bawan thong yang abade pi ban thit yang da ka bisa anda kila job kila ban le kat ka bakimon na kata daw ka wan ka jingtim ya ka chat pen ru ka sibi jong lada pisong tang snong lada nga song tang ju ngam tip ya ka jing syam jong ka chat pen ru ka si jong hari dang ilet kelang hang ta ko ki pat ba bi pin lap bagai chat pen ru jong ka long ka sang sot du kata bat ka pa penjau ki umat ru abang apet ya kan ni chat pen ru ka sibi jong sya kan le bat sya kan poi ke jing tenju ka ba ke mat kan ke chat pen ru kam dei ka besuk namar balai la nyon ben ba ya kan ke chat pen ru ka si jong ayu i ba ki wi ki briu ki bon sane ki bom dei ki khasi ki roy ki man ba ki yo ka mai ke chi ka biang ka bit hari abang apet ki paradok prasnam ba pli ni kam dei ka besuk ki mat ki jing ba pun ba na kata ka daw ko ki paj ba bi nya tentu ya pi to ya telisa to ya i para kasi to ya karsam para kasi wang no ka men sim bishni ino no ka tu ka men sim bishni amar ka tu ka men sim bishni kan sa penyap yang nga ba de pi om tang yang nga ba de pi de ka penyap no ya ka hok ki khun ki ti chong ba chong pi de hak ni ka por ka menta so ban pen kut no ikan ka live video na shukwa ban ong pi ko ki paj ba bi tongin po jing duai ka pang pi ya kan ka chat ban ru ko si chungi bangin dal ni yale da ka bor bro ka parti VP la da ka yale da ka bor bro kamla hari la try ublei udon ringkat bat ka parti VP ngin yo i ka ching job ya ka ba i Dr. Ricky Edgerson kon ila treatment so ngin yo i biang such sin kan
kan ka judgment ru jongi kan ki im lingba kan ka parti VP namar ka Bible ka thoba to diwai ginong sensar te ka Bible ru ka kran ka ong la ki priu jonga ki bala khot da ka kerten ken penrit ele de berkin diwai te ngan sngau na benang ngan map ki pop jongi ngan pen kia ru ya kata ka ri jongi kata ka ka jingkular ka chong ublei lada manga bat ma piru ngin duwai ublei un sei kita ginong yalam ki be shapting ka chat pen ru ka CBE jongi but lada ki shapting ublei ka mut tila ban wan ra ken ka jingkalaru ya ka chat pen ru ka CBE jongi te kublei shibun pa ba ba ye na nget lingba ka jing sngap jong pi ka live video ha ka por ka minta lingba ka jing kersan jong pi ngasukan tu pi sangut menta kidang pe ka video cuma tenga ngakan tu pi ya ki parlok jong pi ki ba ha sunong thau jong pi khot lang ki mo pen so thu ki tang ka reservation policy la ne ka ba tung kam tung jam ka bangala dep ki kai la ne dep pen sai pi pen so thu lang ki khanang ba ki kan kersan porba ka parti VP hoi lada ki wan canvas ki noki ki ki parti wat ban pau kata ba nga kersan kum tam tas ngabe jar long start long sian tang ba ha ka last part tabe yu prak mo te om tang katang squat ban ong pi wat nom bisni mo gitu ki priwi bom kersan wat nom let tim si wat nom let yan ni skabe jar henry baro khoi pen I bagian ya kan nong rim jong ka parti VP ban khot be par lok jong pi ban ai ka jing kersan hakan ne ka MP election hajar pun riu ka parti VP kan sarak biang ya ka lama jong ka jing job ni I biang ban kan jing keman ni ka jat pen riu ka jing keman ni ki priu ki baduk ki bakerdu ka jing keman ni ki skup siliang ki sam siliang ka jing keman ni ki tu ki priu ki bala du ka jing keman ni ki tu ki priu ki bala sha ken ben sha nyo ben ha kita ki priu ki ba hespa ki ba don ka bo lada ka parti VP kan job hakan ke MP election berkan ni ke MP election kada ikum kata kadak kaban sa wanra ke jing job osnam hajar pupra lingba ke jing kersan jonga bajang pi te kuble isu bon pa ba i ni ka por la ai ka por la poi minute dengan sekarang dengan saka wei ka live video ha ka por kamta te kuble isu bon lingba kan ke jing sim ban jong pi da ka ba snap kan ka live video nga wan kanang ni ka por kalong tangban ya thu ya pi sapang ke MP election mano ban job house nam arajar arpunru ya kan ka by election nga kwa man ya thu pi baka parti VP kan sa job te kuble shibon ni ka por job pi ublei nang ka ku pi ba ba